Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chairman Jong ka Good Samaritan Society kam drop-in center ka counseling center ka badan hakli yodo uba HS shooting. Ule thup bagi don lai pusan ngot ki samla kerni hagi chindi penbuat bagan thup udrong ki balawan syakate ga jaka ejing hikai ni pen sngo thu shaphang ka jings new udrong ki balalong balakloi ban ino ye udrong. Yakini ki lai pusan ngot nakaliang ka society ka lapha sharihab center bat ki don shphongut ki balalait na udrong. Kani ka counseling center ka baju ai minsiam ki badi drop ban kyar na u kadai ka balkershan da ka sarkar lingba ka tanat social welfare bat bon ki dei ki bawan ka long yeng ka badong bala pha yaki sharihab center ban yo jing sumar ka bakhlam dan kam ban sio uba shooting ulong bawatla ka social welfare ka yarap yaki hendai ki don ki chingdot ki ba ki hab ban pendot na ka benta ban yarap yakini ki bakerni hagi chingdi pen buat ladaki wan shaki ban pan chingarap kum tau loong bakani ka Good Samaritan Society ka ai ka jing ngosngan yaki badan kam jing yarap ya gane ka counseling center jongi ni la form society how up south trip July arja khatsan te pat hadir ni la form te nagaliang jong ka social welfare department ki kwa e bandon ka counseling center rapo li yodo but ya kene ka counseling center ru la sedang ban operate ya ka fully operation kedai kan riu tarik u September ada khatsan kaba I ba polling do the then minister in charge social welfare Iwan Play rengkat kiding don lang principal social welfare Sir Sempat Kumar minta director social welfare tu kupoi ikong Dorin Camelia Lengwa tanggilas dang hi naduka ndriu trik September hajar atusan Dekarkum playat lenti nadu usnam araja khasande kakum ka jingi atusan Arjapsan. Okay te kai ka jing yo I jong phi ba yakine ki se hamte fishing bat ki drugs addict bat ki alcoholic dai te phi ba kumno ki kine ki wan em shikmat ban le yakine ka counseling sa ka center chuki itu IP nadu bangi sedang belong very good response ki wan hangte ki bawan kidai kini ki balus hope sudah dan cu menum bapai te hadin bang nila amsi miki ki lawan te ki bon ngong pi kat kum record bangi yo mangi ki ba wan ngila counseling la balat aspa ngat te ki bala long ready ban keep up yaw new drugs la long life pusan ngat te ni mentang ni la pha iki siapa rehab center te kumar pilai ki bala light la shpongut te kelong ba ki ba la trei la ke jong ke kam ke jam ki la don laingut te arngut mentan PE ki don hangi te rei kini ba relapse kelong ba ki ong ngi kwa kam ai kam rei kum society ngimpat don lat ban le kunung ni chu ai tang counseling encouragement yaki ba nale rei ka jing ya kendu perlok biang don jaka yaki bansa ladang la yo bakin sa si jaka kata kin khamlai kata kadai ka ba ngi rang long konsen bhai ka ya kini tingin nang tho ru jaga government ba social welfare bahkan perkhan bandon no kini ka jaka ban sa ring nga suthu menta nakaliang nga sarkar kila pangkre ya halfway home te lanu kan long ta halfway home te nal adon kata le se ini kibala lai na rehab kini yo ban sa padang tu sa ka tu kani benai ka tu kani snem kata kan yarap Kumba hausna majap sandai pilabu ya kene apo yudu te kumba kat no ngutrai kiba pila ai jing hikai counseling ber kibala laj ni kane ka jing kerni yo no drop
kumba kat ngut kumba ong pi mena ki balalat ke long sipongut ken resan ngut kila rilap la ken kelum lang dong on borokhoi borokhoi ngi la ai life san ngut pesan ngut life san ngut adu mutar long recently rungi dang pha arngut Kidai kilai pesan ngut, kidai ki menta ki pi ong pongut kila light deh, te kemat sa san kini kita don hapok ki rehab sama. kini kidan po rehab sa kidan po rehab Te pi ong ya kini ki homeless deh, ki homeless ho ki wan. Te kumno let's say pi ka jinglot jingsap ba pi pha shakane ka rehab. Kila ban ya tu kindet apa di kana. pi sang ke jinglud jingsem nangi pha support rehab na ka namar ba kide ki BPL ten nama kide ki BPL te kilong kiyo ka free treatment kimdon kam siura na namar ba na kaliang jong ka rehabs bat ka social welfare ki ladan ka MOU bat ka ministry ru na po Delhi jong central government turu kedon ka takatai op bahaya ki BPL ki deban pelai free of cost so hadu mentang itu ki bubun ni ki drop out ni kini ki kumong ki family ki ba khambit khambiang te kimdadan ki bubun ki drop out ki broken family sudah ki bawan changi te ki broken family ki don ki family ki ba kila kentai tingi haban lum ban langi ki tingi haban ha ki sepo rehabs lembaga social welfare department Kila sakum ka society ki problems se ki ba phi ya deal ko ba phi sham jing ban ya deal ba ye ki drugs addict ba ki alcoholic lane ba ka le se kumba ngi so mo de ka jingkran ki ong ba mudang kam ban se hundrei ka jinglot ka don de berikut question kata pi ka problem jungi di kedai kata ke bangi ya kendo kalong ba hoi nagaliang social welfare ka support nrei tagiding support jungi kambiang long ni hab hi nalade ru ni haban spend niki bangin kumtu ni snai namar balai ada ngi shu ta kemut kirkin poi biang seju tin magta hoi ngi songu ya ka government lang ba social welfare department bakala support yang ni hadu mentah kesni ka support yang ni bangila ban lum ban lang kum ni te kita kadai ka ba ni sem jing khamtam teng ni hab ai ba me ki wan hanging tai yong ni thangan pin ong banom ai ru kata kam sim ni kamsa ni hab ai bam ni hab ai sha nanta ki bom don jan ni ai ke jan ni pentie di ki don ki jan ki barim ki bam don kam chu ni ai nanta ta ka de ka problem ni hang te re ka de ka long kham tam ka ni ka yo ka kot jong ki family ki wan hang te ki yam ki isnai ye lag jong pun isnai ye ki yong im ngim don ni lek belaman sengi ngi bam men miet yu ni pat namar ba bobo ni on ki dik broken family kim la ban take care ke tinta ka daw ka tingdon ini ka ko Samaritan Society baka nagaliang ka social welfare department ka support kala long jing ai mesim ki long lada ki long kumnu ru kitip ba law ka don ka ko Samaritan Society ngan lek chete ka don kadang don kata ke jing snu singan ki ka jing don kata ke jing snu ka safety tadi wow ka main problem jungi ke dai long hadin bekilalai fi na kaliang jong ni kirihap kat kum ka nom jongki ke dai ban sa be lai banai hadin lai banai ni phi jam mi phim jam phi dai ban no dai ban ni te kata ke dai teng ni
layak keren buat kalian social welfare buat itu ki rehab si ong normal buat kedai ka norms ke ba labu dan sorka ba ni hab hadin lai benai ke hab ban ni no ti beli ki relapse relapse biang way hadin meralai normal beli ti ketu lai benai ketu ka poison kebadan ke bi kebadan ka met kampat koi entah ke dah sim kebadan fil ami ke ketik kawan ciwan biang ga jing pen siapa thì cái ý gọi là sẽ có bảo phi đơn mình ông ya cả saka manta ya cả lingba cả social welfare ba cái này cắt kum cái jing ý trong phi kalau kumni ba ngi nang gila mud nang ni ke baik bengi keren nang ni ngin ajing mud ba lak nuk system ke de ban bu po rehab lak minimum system nang ba ladang ni mud sisa ban yarap ya kini ki drug sadik hal kolik gila ban yarap lak system dapat bu system lak brio lalaban fight lalaban survive ke nilai benai unam laban survive dan relapse sebaik sulong tang kitu katung ngani ngud kibala kud jengmud nang tak ai